U Chairman ka State Planning Board ka Sorkar Jylla u Bah Lambor Malngiang uba dei ruh u MLA MDC Nongkrem Constituency ha ka step sngi nyngkong u la plie ïa u mawnongrim ban sdang pyntreikam noh ïa ka surok Madanrting ha ka jingdonlang Chief Engineer ka National Highway PWD Roads u PB Marak, ki officer na ka tnat PWD Roads, u Rangbah Shnong ka shnong Madanrting u Bah E Kharkongor bad kiwei kiwei. Kane ka surok kaba don ïa ka lynter kaba long kumba 571 mitar bad yn sdang ïa kane na Community Hall Mawblei sha surok PWD ha Block C Madanrting kaba la mang tyngka ka long 3 klur 83 lak. Kaba sbun na kata kaba ha ka shnong. Ïa ong to shim pyndonkam ma phi na ka bynta ka jingkam jong u paidbah. Ba la ong noh lada lah ban lada ban die ïa kata ka jaka kaba ïa ai sha ki shnong ha kane ka por, ka dor kaba mynta ka lah ban da ki phew lak tyngka. Hynrei i la shu ai ei ïa ka shnong. Ka mynsiem kaba sbun bad ryngkat bad ka jingthoh kaba biang kaba ngi don office ka shnong. Bad kiwei pat ruh kiba na ba la ïaid kane ka surok ter ter kumto. Kin shem ba ki don ki jaka kiba hap ban shim na kine ki nongshong shnong jong ngi. Ba ngi kyrpad ban ïasnoh ïa kita ruh baroh kiba la don mynta ha kaban ïa ai lem ïa ka jingkyrshan bad ka jingïarap, phi ai ki jaka na ka bynta ban shna ïa kane ka surok kaba dei ka jingmyntoi na ka bynta jong baroh lang. Haba nga long uta uba ma phi phi la ibit, uba phi phi la shaniah, uba ma phi phi la aiti lut met bad mynsiem, na ka bynta ba phi don ka jingshaniah kaba phi ai ïa kata ka support ka jong phi, ka mut phi khmih lynti ba une uba ngi kyrshan, ynda u la long u nongïalam jong ngi, un leh ei ei na ka bynta ka shnong. Nga tharai dei kata kaba phi ai ka jingkyrshan. Dei ha kita ki nongrim kaba phi kwah ba kan don ka jingkylla. Te dei hangta kein nga kwah ban ong ba ka dei pat mynta sa ka kamram jong nga kumno ba ngan leh ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka constituency ba ïeit ka jong ngi. Paralok ba ïeit, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ka dei ka jingïatreilang jong ngi, ka ktien ka ong, ka jingïatylli ka long ka bor. Ka shnong ka la don la ka jong ka role kaba ki leh. Ki don ka bynta kaba khraw ïa kaban ïoh ban pynsngewthuh ïa ki longïing kumno ba ngin ïoh ban pynheh ïa ka jaka. Ki officer jong ngi kiba don hapoh ka department ki hap ban design, ban wan ban thew ban wah hapdeng jong u slap ka lyer, ki hap ban rung ban mih, ban ïoh ban wan ban thew ban phah ïa ka estimate. Ka kamram jong nga ka long ban peit bad ban pynthikna ba ïa kata kaba ma phi phi la trei shitom, ka shnong ka pynïoh jaka. Ki paralok kiba don hapoh kane ka department ki la trei shitom. Ka mut ka kamram jong nga ka sah ban pynthikna ba kan ym long lehnohei ïa ka jingïakren jong phi ïa ki trai jaka, kan ym long lehnohei ïa ka jingtrei shitom jong kine ki officers. Nga hap ban pynthikna shuwa ma nga ba ngan pynurlong ïa kane ka kam.